Ka Khasi Students Union jong ka Mokruat Circle kala penhap perdano ya ka lempung yelek kai kenjat bol pelatip kum ka third match seprang under 16 football league arjar arpsan arpun riu ha ka ba UMLE ka Mokruat uba rindik dan lengdo tongkar ula long kum ukongsan harangkat uba HS dingdo kum sembut kongsan but kapang jong kani ka lempung kalong yes football say no to drug ya ka nam ladu ha kani ka third match seprang under 16 football league Arjar Arpsan Arpun Riu, Lara dak Advance Center Mokruat Football Team kebala job persya ya ka Ong Lahoy Football Club. Kibaidi kibaidon lang kilong unong ilam bahakmat jong ke KSU kata ba forward man Nongrem ubadairu Presiden ke KSU Southwest Kasil District lembat kibaidi kiriu rang ba kibala syakot skobha. Tại hạt đó đấy. Chặt cái kia. Ka jing tersiang ka chance ka baning kong. Ngan yo ban pekai tang katukat ni. Tina keling jonga sai sinpat ai kublai pi ki art legitim ki badon na keling badan ban yo ban dilekai bat ngakit bok kerwiang pi bar art legitim ba pinyele kai bha. Hoj kalong ka ba ban job bar art li hab job ka wei habram ka wei hanring ai ka jikit bok ka jikir wiang pi bar art legitim ba pinla ban dilekai bha. Pi long ki samla ki belong kalawei jong kari ba jong ka jaj ban reu ha ka bangi khme lenti ba phin keu ka jigi la kai ba ba phin lat ya sibon ki jing melin ka basneu da ka ba pipelut por ha ka jigi la kai hoj na kaling sarkar ka por ila persang ha ka jigi alam nu chief minister menta nadu ka MDA1 hadu ka ke MDA2 kala dei ka ba ila penut por sibon ban perlejeng mut ya ka ban invest ha ki samlah ban yoi ya kata hak babon ni kecik penlut na ka benta ki khon samla gila yo ban snai kene badan kumne ka bakalong benta ban snai kini gallery ban ki sotnat ban thu ep ba benta kene ka sarkar gila yo ban ai sanction ban ai ka work order na ka benta ban pentre ya kene ka synthetic athletic track hangtai hasakwang hakaba da ki phau kror ka sarkar kala mang pisa ban sna berkene kan long ke jing mentoy ki khon samla jo ke distrik jo ki baro ko wei ban gindangi persang ban ya persang bantan ya ki development nak leng sarkar ki ban long ki jing mentoy nam ta jo ki khon samla kata kare ke jing kwa ke jing angnot jo ke sarkar ke bangi don ha ke jing alam jo nu chief minister jo ngi badang samla ubadang so tho bhai ki samla ya ke jing khon samla bari khmelti ya ke bangi nang le kumta khambhara ka por da ke jing ya trelang jo ki khon samla jong ka jong ka judge ban reu ban jong ka state me khlia hi barakoi sai simpat kublai sibun ni phiki khon samla ki balawan na pongkong ki ba ha ka jela kai na ka thain pongkong barakoi phlia ban jet ai ka teng ai Sheila Hoy wow ki isot nat Sheila Hoy bar kawai ban ka teng ka advance center Sekarang epi berarti di kerteng do epi lanang baban jet kini kerteng bat ngai ke jingkit bok ke jirwiang epi baro ba pinyak ban lakai bahar ba pinang keo ke je lakai bari kmelenti ban bakan poi kapor ban aprenyo pi kin mi ki star lakai football ki badlong
kiban represent ya ke distrik kiban represent ya ke state Meghalaya bar kalong kamon ke jong belai bapin long kiban represent ya kari India haki por kiban wan da kata kecing ya praktis fa ya phi ma phi kiban dei hakani ke karta kadai karta ka biang ha ka ba phil sgo tho ka sap ka belai ai ban ba phil penut por ban praktis fa ban le kai pha sai sin pat khublai sibon khublai sharngo kin ba kru yang phi ba phi yo kimet ba kai ba khia haki por baro yo ke jik phi khublai sibon biang thôi. Nyawa dan por. Dusir buat jom juga. Kayu. Quá trời nhiều.